Kawai ni kisang ki batray na kabantaban kinti ka kam chunga kai perthai Rbtedf Tourism and Environmental Development Forum ha ka khatwai trik wi ayong arja arpuar kala kinjo sha ka Jingdap shipho Snem. Ya ka Rakhe basongkun la pelong ringkat ke jodan lang uba swasthada sotun MLA ka jirang kumukongsan uba Jason S Maulong MLA ka umsning ikong Magdalene S Maulong MDC ka umsning bat kiwei de. Hagini ki shipotali ki Snem ki bakani ka seng kala ya lenti kala traina ka bantaban kintiu ye ki kam ki bede be ka kam chunga kai perthai ban hi kai ye ki brio ban penne pansa ye ki sentiu ki skot ban ek spa mariang hi brok wei kani ka forum kala jupulong tengru ye ki tamasa ki bakin thup ye ki nyang ta ser festival kabla long hayo sir saiden ka pineapple festival bar ka mega riboy festival hagani ka singila samru ki khusnam shiknangi le ka ki blai shembanta hagaji amare marathon bala samru ki khusnam shakachnong yamkhon bar ka shnong saiden ki bla ra ekanam kum ki shnong ki bakhoi tam hagari boy district apan phu phenge kani ka singi de ki jingshar bar ki jigwai bada ka Miss Rbtedf Tourism RiKhasi haga babon ki thei samla na ka than Rbtedf glawan bania shembanta bala job eka pansngian dai samla balawan suk makri na nong terlau haga kedan ka baar lawan dei samla Jessica nongrum badi bala job eka kedan ka balai pat ide samla dei mapi shisha khongjo na ka shnong pahams im